Ka-office jong Superintendent of Police ka East Khasi Hills District haka RPR trego naitung araja RPSAW kala Pynmih ya ka Kyrwoh ka balong kum ka jing Maham ya ki try kali ki nongnya kali ki bajumlien ban pen kendon an. Kat kum ka Kyrwoh bala pelat daw SP ka East Khasi Hills uba Sylvester nong tenger Ïong. Bakala dan ka jing kio ka jing bon ki kali hapdeng ki kali arsaka bat sausaka ki bala snapen thamai dagi pipe Pynmih air ki ba Sawa jam bah ka ba penlong ka jing Sawa jam bat sngu kulut haka nong ba kham tam hagi por siteng senia ka ba wanra ka jing sosi ka ba kraw ya ki temen bat ki brio ki ba pang ba sitom bat kum ju uru iki khna ret bat ki wei ki ba don kam ya ka jing jar ka perthai. Sakawai pat ka jing pensngau ka dei bat ka jing don ki kali bata yet Ïong ya ka ba kala ong ban nolor kata wat hapedeng balap dep ban ujor man kapor dang yo I ya ki kali ki ba penon kam ya ki yet ta rong Ïong klam ka jing a jing bet lani ka jing thaba ki lait ba ki krip lani ki siren haki kali jong ki ba pen khen ya ki kendon an ki pulet bat ki wei Hakabe day bat kania na kalyang USP ka East Khasi Hills ula kintui ki nongnya kali bakin kiar bat ban shimi kani ka Kyrwoh kum ka jing Maham khnang ban penti kana yak jing sngo sok bat sngo shngan hasurak bat kamar yang ka basngan na ka banta ki nong shong snong jong ka nong ba Shillong bat ki wei ki bawan jengo ya kani ka nong ba kumban supentip ba hadu menta ki dang bun ki kali sausaka kham tam ki kali SUV kumju ki kali red ki bata ya ki yet Ïong bat haba pet ya ki wat tang ya ki ba shong hapo ru omla ban yo I bat kani ka jupun long ki pat ba ban bu jing kali hatu ya kani ka jella la sensyar shisha da kita ki high level bat ru ka jing don kita ki kali ki ba pen sawai ya ka sur ka kali ka ba ka jing klan ka da wet shisha ya ki nong let nong wan. Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam duna ki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kata I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya